Haba phai shakatam ribhoi kadeka wei neki than bat ki jaka ke basai so bha hang ne harilum khasi. Haba phai shakarep karyang kalong ke jaka ka basbo bha kat kum ki jingthung jingtap ki bami. Bat ka deiru ka jaka ka bakham shit. Namar ka jaka ka long tham bat ki babon ru ki wa nang ne na rilum khasi ki tuat shakatam bhoi namar bagadei ka jaka ka batham. Bat ka deiru ka wei ni ka district apa ka jilla Meghalaya ha ka bawat ye ka district ru la jerkatang da ka ribhoi district. La thung ye ka ribhoi district aka sauterik ujuan ka kandai spa kandai phawar ha ka bakan sakenjo lai phawar snam ha uni ujuan. Ya ka ribhoi district la ker saudong da ki put saudong gumne. Ha pa phai shapang mi ngi la ker da ka Michael Hills bala penya klat da ka wa yam. Haba phai shapang sep ngi la ker da ka hima nong klau bala penya klat da ka wa trau bat ka wa sen mar hadu ka jela Assam. Haba phai shapang shati la ker saudong da ka Eskasi Hills bat Jantia Hills bat bala penya klat da ka wa tung wa khan bat wa yam. Haba phai shapang shatai la ker da ka Assam bala penya klat da ka wa trau wa pli bat wa siang. Bat balai pat ye gane ka tham bhoi la ne ye gane ka jaka la khwat da ka ri bhoi. Bat ki jat ben riu ki ba kumno ki sa hang ne a tham bhoi. Tong in yes ngap mentai ki jing batai ka balingkan ka bangan wan ra ha gane ka video ha ka bangala yo ban wat kat to kat ne na ki jing tho ki bla remba ha ka ba ki long shwa man shwa jongi ki batai shapang gane ka tham bhoi. Bat nga kerpat ye phi lai ki ba sa shi ki tham bhoiพี่ได้บันทึกภายละกะจงกะตันรายกุมตาสงับภายยะกะเนกะวิดีโอหาบภายเชกะเนกะกินตินภายหากะจิงชิชากำชิมไดกะกะเตียนคาซีกะเนกะกินเตียนกะวันนะกะเตียนอาสเมสหากะเตียนอาสเมสภายกะบะมดเชติงกุมตาหากิปวรหันไดมินชวาละยะทุคณะหาบากิอาหอมกิบะมดบันเฮียร์ทมายกะริคาซีหากะสปาสนัมกะบะขันริวLa ong Maria poi hakene ka tham ribhoi ki ha ban phai din no namar ki mla ban suat ye ka klau ka betap jong ka tham ribhoi namar bagi kendu jing bat ka jing jor ka khisho bat ki wei ki jat jing pang ka jing jor ki marat ki bakin sha ki bala ban penmen saw ye ki breu bat penyap ru ha ga ju ka por kumta la ong ki phai din no bat ki da ong artat bhoi lake kabumut ka jaka ka ba shifting ha ka ba kimnot satya bandrung namar ki jaka hari bhoi ha kata kapor kilong ki ba shifting namar kata lakhat ri bhoi kane kalong kat kum ga jing batai bat ha ba phailing kat pat shapang ki briu ki ba shong ba sa hang ne tham bhoi ban snap tang na ka ktin ngi sngutu shai ba ki don wat ki ba daina rilum jantia ki ba kren penar Bat ki don rupat ki judge nong hari bhoi ke basariam ka rukom kran ye ki shnong lana ye ki briu ki besong basa awes ka Hills hang ne Meghalaya kami ke jinggali naga daw ayu ka long gumne ban jubab ye gane ngan ye thu thik kat kum ka balatho hakikat ka long gumne ka jubab ye gane ka long bakala don chi sin ha ka por handai ka jingwan her thma ki sim sintang ne sutanga bat nartiang bat kila pendam ye kisim mautho narleng maubu nong tham thayang namcha mathan nong tlu yamngar bat ye ki bhoi la sa ki bami hadin kisenteng kila buhai shnong slam ye kari bhoi kala jia bakala wan lam ka jingyap tham ka bashir khai hari bhoi baro ka wei hadu bakala penlong ye kisenteng ban kenran din ban lek phai shlaga jong kari lom chanar tiang bat shaki wei ki jaka jong kari lum jantia dai ki senteng ru ki bala wallam hapdeng ki bhoi ye ka niam knya briu haki than yap ngar bat kane ka jing knya briu lo ang baka du no habaki phareng ki lawan yu kjan hang ne ri lum khasi bat hari bhoi haki por bahadin ki la pendan kam no pat haga jaka jong ubriu ban knya no da ushiri La banjer kerteng lightly ki jai benriu ki besong basa hang ne tham ri bhoi ki baningkong ki ki senteng ne ki jai benriu ki bawan lengba ka rilum jantia ba a ki ki mekel lane ki bhoi menri ki badan rben bha hadu menta hakathan yap ngar kine ki khen jai ru sha ushin rang
Kabalai kedai kejai benriu kabawan kiu nagi pang kamrop bat naukong. Kabala kumno kaya daikur jan berkilalung kajat benriu kabak henjat kum ki kasi nakaliang ki kentai. Hakane kerukom la ban khen bawat ki boy kim dai setia ka wei kajat benriu Henry ki don ar ne lai ne tam ki jat kum ta ter. Haba phai pat ye ka rukom kren jong ki briu ki besong basa atem boy. Haba phai shapang setni na surok Guwahati ngi syam bikidon lai jat ki rukom kren. Ki wei na du umling tesku song mauskei syadu patar khma. Mentapat ka baar kadai hakisnong mau tamur bat mauleng hakahima nong wa handai lembat ki wei per kisnong ki bahap apo kahima jirang. Balai par kalong bakisnong nong rungawai war mau sau nong sobar hadu maudam. Imat bakisnong nadu umling hadu patar khma. Kila day banlong kita ki bohoy nala ki bawan kiu nari dekhar leng ba ki khat ar leng do. Klem don ke jingkle setia bat ki mikil ne ki senteng. Nang ta kisnong hapo kahima nong wa bat jirang. Lese la bandai ki bawan ne ki war senteng nadu kato kat nes pa snam men shiwa. Bat kisnong maudem war mau sau bat ki wei pat de ki dei ki bahyar na rilum khat sau pra bat lechong rap bat lechong shnong artan. Bat abapai pat shiki wei ki themboi kum shaki tai ki themboi jong ka terso ka bhoi rembong ru ki don ki bawan nang te na rilum jantia kum ta ter. Kene kalong tang ka jingbatai ha ka ba ki jingken tho ki ba mi ha ka ba yanu jor na ki tien ba ki kran ha ki tu ki than ke jongki. Te parlok le se ke jingbatai phila ban ong ba kanam shai bha hadu kata namar ngayo shwa tangkat ne bat nganang yaiwat chu saya ki themboi kum syasunidan bat ki tai syatai kum ka umdan bat ki wei namar ki babon sikitai ki thain rukat kum ka jingli perthau ngayo sngo don ki bawan na rilum jantia don ki bawan nawar kumta ke don ruka jingya pher ki snong bhoi ki bawan na ki war ki krenwar ki snong bhoi ki bawan nang ne na was ki krenwas ki snong bhoi ki bawan na rilum jantia ke jingkren ru ka seryem ya ke tin rilum jantia tikane kalong ka jingitu ka balingkon syapang kene ka them ribhoi bat nganang persang syusyu ban wat khambinya andai kene kalong kat kum ka jingyo nakikot ki balang rem hadu kata-kata ki bangla sedang ban khlibiang menta balai ngadon kata ka mensiem ka jingtmu ban khlibiang yeki eke barem namar kalong kumba kalong menta i kumbakin saja no kumta le senginem tipsyu ya kane ka benta ka bangi ngi dei hok bantip kumta khnang ban yetip lang habanga yo yekine ki eke baro nga wanra api ki nong sngam la phidei na kano ka thain khamtam e phi ke ban tham bhoi ru pidon kam bantip ya ka jingshi sha ka tanrai lajong kane kalong ka benta ka balengkot e ka blai shibon